Kublai pi baro kini kilongi kubor bam takasngi. Menteri Kampo Iyeng ke Pakistan Khawaja Asif ulo ong kasngi balang baka Islamabad kamdan jingshani ashu na kibor sinshar ke Taliban ha Afghanistan. Hapdeng ke jingkiu ke jingkulmar hapdeng kini ki artli kiri. Kani ke jingkran jung kalong hadin baka jingyakan art kalanang jor ha kasngi balang haba kibor sinshar jung ke Taliban ha Afghanistan kila kular ban jubab kat kum ke jingdon kam ya ke jing herthma hak hapun. Balajia kibla kenno ia ke Pakistan. Kibla pelong ia kis pongut kibriu banyam, kabala penmi ia ke jing ia ken art ke bathamai hadin ke jing sya pen bethai bom ha peshwar kham hashwa jong kene. Kite ki jing herthma kibla kenno kidai ha kapor ba ke jing sange yasian, kabala pen bet de ke Qatar bat ke Turkey, hapdeng kite ki alyang mamla ha ubnai October kadang yad ben. Hai ke jing ekran ba ke Geo News, Menteri Kampo Iyeng ke Pakistan, ula ong ba ula pediang sobha dala di ki Taliban, hadin ba kila shimti ke jing sinshar, ya ke Kabul bat ula lit bun sin sya Afghanistan, ban nyarap ban pene pensa ya ke jing yadeng. Henry ula benrap ngam tharai bangi, layo kanu ke jing mentoy jing jom ne jing kala ha ke jing long jong kini, ki jing net jingo bat kam syamladan kanu ke jing kala ha ke jing long jong ki. Ulo ong kan long ke jing biet ban syania haki ki Taliban Afghanistan ngila persyang ban yai long kum ki riu pat ba bat ki Henry Kim Shamla siu keliang kum no uwei ude ban siu ika kendo kabla penbiang kum ka yeng ki arteli ki pateng jongki. Henry ula kentat ya baro ki jing keno bala penpau de ki Taliban na Afghanistan baka Pakistan kala pelong ye ki jing herthma hapo Afghanistan bat kala thmu ye ki riu pat ba. Da ka bakhot ye ki jing keno ki bam don nongrim satya. Kum kari ngi penshtam ben habadon kam, henry ngim jutmu yiki rupat ba ulak ranshai ba da ka ba benrap ba menta, ngila thok no shisundan yiki bat ngim kmi lenti shu ka ba bha naki.